Neu mau ubana po hau udan haka jing ya lenti jong u chanis pas la parte jongi budan haka jing stat ka balai pupra hajar kilometer tanga pok skenta ka jing stat ka ba kyrkhie ka bamla ban modor su ki kali jongi kila ban her tangkum ba sispa kilometer haka skenta henrei neu mau haka jing stat ka balai pupra hajar kilometer sendan kam dei su ka bakai balda ki breu chang sla parte ke mla ban pensangai utiu mau klempep ka parte kan sajat kumbalong haki jok to ki dinosaur haka bai ki dinosaur la pendam do dau neu mau ubana po kate ka hau ka organization ba kyrkhie jong kari Amerika ka NASA ka dei ka ba hakmat du ban plan kumno ban pensangai la nem ban thei yau te asteroid badan ka jing yalen ti jong u chani spos la parthei ka NASA mentak la de ban plan ban snayu rocket bala ban hera ka jing stat ka ba 4,000 kilometer tang po skenta balda ka jing sna cha NASA yu tau rocket ka seiso klempep ka NASA kan sala ban penthei yu tu asteroid botmu ban wan chani spos la parthei jongi bad ya ka plan ba ka NASA kan snayu rocket la ban ai ker tang ru yu tau rocket da udat la ne tau DART rocket ban sa penthei yau neu asteroid Didymos malong ru bala da ka NASA ka ban snayu tu rocket klempep ka NASA kan sala ban pensangai yu tu asteroid bat pelai ingi ki breu cha ka slap parthei naka jingma joka jingwan salat kine ki slap mau ki bana po kate ka hau ka ba ublei ulabu kerpa henrei ka NASA amtang bakala de ban plan ban snayu tu rocket henrei ki kam ki jam ban snayu tu rocket menta klaya chai chakmat maka NASA kala plan ban henaru yu ne rocket ban lek tra yu tu asteroid ban penthei lane ban penkala ya ka jing yang ti tu asteroid Didymos haus nam arajar arpuar palong bala da kan ka jing penher cha NASA haus nam arajar arpuar yu tu rocket dad ka seiso kumta utu asteroid onuman su senis pos la partai jongi bat ula ban kelano ka jing yang ti jong u dan ne ula ban pethei kat kum ka jing klan chu tu rocket cha ka te ka NASA